Ka Shillong All Faith Forum SAFF kabari ka kenhon kinoy lam niam baper ka nomba Shillong hakisitare ulber arjar pusau dak jing sngo khian mar ka jing mi ki kenhon ki bertemu banwan ra jing aper jingmut nang jinget niam dak bata poster hakeleng ke jelaban persya yaki skul Kristan ka forum lingba u bishop purely lingdo u president kala kentu ban Pynkhih yakala Lyer Jingīa-Isih bat ka Jingbym-Lah Shah haprengi para brio Habakran sikilat pathai kubor hedin ka Lang ka forum hakaning sngi u bishop purely lingdo ulaong baki brio kim dei ban sim kabu tang namar balajan ke election ba la kentu ki pat ba ban penne e ka songsuk songsan da ka ba sim nuksa na ka forum ka bakenthop e ki noyalam na ki jat nyam ba pher ka jalla ki ba mirjing mot na ka banta ka Jingbym-Lah meeting jang ka SAFF ka bumot ke Shillong All Faith Forum kadega kanhon ha ka ba ki jat niam ki ba pher ki ba don ha ka jalla ka jongi ni don lang ha ka forum ka bangi khot ka SAFF te ha meeting ni li kren ni li ban pau ka jing so diau ka jongi ya ka jinglong ni ka sign per thai ke ba ja ha Assam ha Meghalaya ha India hi ba ro India ke jongi ke bad degari jongi judge ban reu ke ba baro ke judge ban reu ki judge niam ke baro ke dan ki don ha India ke India ke ba jo ri yaki ke ba jo kudok yaki ha ba ki he kisan ke judge niam baro andre pagi ni kisngi ke for ni iba ke Lyer jongi jikalla ki wan ela mi ki jing kren na ki jing ikam ki bigile ki bom itanatio ki bom sosi ki boy panya pat aprai ki brio but penig la wanra ye da e bom itanatio agari India ka jami ni so sorong igari wer kenang kieu ha ki kam ki panroi ha ki development ki bo pher an re nang we gal yang pada gini ki jinglong jingem ki jingate ki jong ki para brio ki pen minus no ki pen here dot no ya agari India ka jami North East India ka loi ka te ka region ke chaka ka begini ki neutali ki jilla ke state ki jo imlang ha ki imsuk imsan what lagi te ke spa di hajar ki tribe ki communities ki judgment re prepare ki bade ki imlang yelong lang ha ka jing sok ha ki jing long ka bai te re mata ngam la manong bagala jan ke election ne kala one kala air wei ki banta jengari India ne andre election kala jan kana maru election kala jan ki mi gini ki kenhon ki mi ini ki bakren besho bagi kren bure kila kren openly kila kren jam ye ki jing tmu jongi ki jing dawa ki jongi lingba ke niam ki jinget ki jongi kane long ka basusi ka bam judon aga jalla ga jongi anrai mentang hi ba kelas tang ban wan kum gini ki jing kren ki jing dawa pakum ta kane long ka jing dawa ka jing appeal ka jing karpat na kane ka kanhon ka jongi ka SAFF ka kanhon jong gru jaj niam ki ba pher bakum gi nong shikhnong ha ga jalla ga jing Meghalaya ni day ban long ke ba jai ni day ban long ke ba jinso ke jingmot chu prakhat ngim day ban long ke ba shongshit khlabit habang yos go ye ki khubor nang nin ngatai ni day ban long husiar namar man ta ki bon ki khubor ki fake news khubor ki bom day ki ba shisha ni yos go nang nin ngatai ni day ban long ke ba husiar ke ba pengor bat ni le sitang kat bangila kom banginyu imlang hagi jalla ga jongi bat ki jaj niam ki jingai ki ba lai ba pher in dewan shim yi sen jam bangin pansa ya ga jingai imsuk ya ga jingai so tho jungmut bat ya ga jingai long ka wai ki jongi kom ba jalla kom ka state of jonga Meghalaya we want to appeal certain appeals we want to make to our state as well as to other states. Number one, we appeal to the government of Meghalaya and to the government of Assam. They should continue to talk, find out the truth,
and not just talk, take steps. Take steps to prevent. Kon ba iet, ngi ju shat Jingbym-Lah kasngi. Hatu ngi laju perkhat bah. Kabam kabang ngi bam ka tain em ya kamet jungi. Mai ki juba mi kini ki ju ki Jingbym-Lah kasngi. Balik kini ka jing keliminta. Kato ka dukan ration ba penyai uba raju. Uya thu yang ah. Nrai man kapor yem ju yo ai ka Jingbym ki batai ka met ki balong ka daw jong ka Jingpang anemia pat ka Jingbrie jong ki kman. Ba, kum nu ngan lai na kini ki Jingstam. Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki Jingbym ki ba Phah hakrukam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo ya kini ki Jingpang namar kim yo ya ka Jingbym bantei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ka Jingbym ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila ban yo na ki Jingbym badi ha ki dukan ration Kata kamut ngi dan yu kau 45 babyang bhabat ngi. Mai, uni ukhaw tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kon ka fortification jong kau kandum kata ya ka Jingmat ba ka Jinglong Jingman jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kon. Om dan jinga pher la da dai ha ka rukom bu ni rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni ukhaw. Okum ta. Te kon ka Jingbym ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki Jingbym ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya